ya ro itrai kublei pi baro kendai ngut Gibriel bakam baki day Jisu Kris. Baralong shua begin sedang ya ke video ngakwa ban ong baka Bible kelaya thu lupa ya ke jingmi ukris lam ler. Ujisu ula ong. Tu sumar bat wat sya yano ru ban syukor ya pi. Shibun Gibriel ki bakam baki kran na benta jonga kinwan bat ong. Ngalong umesaya bat kin syukor ya Gibriel ki babun. Nang ta lada unu uong hapi hakami hangni udon ukris. Dani udon hangtai wat nget ya kata. Naba ukris lam ler bat unong nyuthu lupa lam ler kinmi. Kin le ki kamba bakrau bat ki kampala. Kenang ban syukor wat ya Gibriel ki bala jiet jong ublei lada kalong kabala. Tu sya skor ngalaya thu hapi ya kani haswa bakapor kan poi. Lani lada Gibriel ki thu hapi hakmi udon haris yap wat let chata lani ladaki ong hakmi uri hangne wat net ya kata naba ukun ubriel unwan kum kaleili kabathaba na shiliang shashiliang kasahid beneng na mi'ngi shasepngi Inri Kristo uni ubriel ukam ba udei ukris bat kumju uriam bat penwan dur yaladi kum ki dur Jisu baper uni u Inri Kristo udai na Brazil bat kinong bu jong u ki dai na keleng ka perthai bat bo na kinong bu jong u ki dai ki kenthai ha usnam khat khandai spa nyop khandai u ong ba u blei ula kren ya u bat pentip ba udai u Jisu Kris Nadu nangta ulas dang bat syang keleng keperthai ban sapriang yaka kubor jong u. Bat kum kari UK bat USA kila expel ye uni ukris lam ler. Alan John Miller. Shwa ba u Alan unkam ba udei ukris. Ula trei kum u IT specialist ha Australia. Nakaliang jong u ula ong ba u ken mau por ba u sya sa narpna. Ar hajar senam menshua bot ukam ru bakalok jong u kadai ka Mary Magdalene. Tika grup jong uni ubrio ka kerteng The Divine Truth. Bat kelas dang ban he ha Australia bat kumju syakeleng ka perthai. Kibrio ki e ki kam ki jam ka spa ka phau ban buat ya uni ubrio. Sergei Anatolyevich Torov uni ubrio na Serbia ukam ba udei u Jisu. Bat usdang ya kanyam lade bala ai kerteng ka Church of the Last Testament. Uni ubrio bat ki hajar ngut kinong bu jong u kisa kisong hakajaka Petro Pavlovka. Shwa ba uni ubrio unkam ba udei u Jisu ula trei kum upulet harasya. Apalo kue baloi uni ubrio udei unong thung bat nong yalam jong kanyam Christ the name above every name ha Philippine uni ubrio udan hadu nriu melian kinong bu na keleng keperthai uni ubrio ha usnam ar hajar san ukam ba udei ukhun jong ublei u Jisu Kris bat u ongru ba ublei ulabu yanga ban pelaj im ya Gibriel bam dei ki Jews Jose Luis de Jesus Miranda. Uni ubrio pat ukam ba udei u Jisu, bat kumju ru ukam ba udei u Antichrist. Uni ubrio udatu ru yaka kedila de da u number nriu spa nriu punrio. Uni udei ru onong elam jongkanyam growing in grace ha US. Bat haus nam ar hajar nyaw lai phongut na pedeng kinong buot jong u. Kilayata turu ya unamba nriu spa nriu punrio hakamet jongki kum kidak ba iet ya uni ubrio. Uni ubrio ulahi kairu baka pop bar usaitan kim donre. Uni ubrio ula klano ha usnam arhajar katlai.
Wayne Ben uni ubrio badai unong yalam jong kanyam ladi bakerteng Lord Our Righteousness Church na New Mexico hausnam arhajar ulakam yaladi ba udai uji sukris nadu u arhajar pra uni ubrio udan hakapatong suppose nem na menta ki kam aurea ba ulak le bat kinong bu jong u ha arhajar kan rio ulak syak pelat no na patong empat hadien ki jingja kum kiniru uni ubrio udang kam hi yaladi ba udai ujisu Oscar Ramiro Ortega Hernandez ha arhajar kadway uni ubrio ula persang ban siat yam ya u presiden barim jongka Amerika u Barack Obama haka White House Henry Porbaja kani ke jingja klamdon kiba mensaw bat uni ubrio ula syak kem no marmar bat uni ubrio ula nget ba u Obama udai u Antichrist bat u nget ru ba u daladi udai u Jisu bat kajing tmu jong uni kalong ban weng no yau Antichrist ba enlat chinshar hakani ke perthai menta uni ubrio ba kam ba udai u Jisu udon hapo patok An Sang Hong yau ni sidibru kum u Christ Sang Hong uni udai unong tung jong ka World Mission Society ha South Korea Uang Sang Hong ukam ba udai u Chris bat kajing hikai jong uni ubrio ya kinong bu jong u kalong ba kimani ya kablay hoon kablay ublay unget badon ukpa ukhun ba ulong mau umensiam ba khut bat kakami Moses holwangwane Moses uong ba ublay ulawan hakajing po sniu jong u bat wanra ika kentien ba udai ukhon jong ublay Mesaya kinong bu jong u kiduna kumba shispa uni udai na South Africa bat kinong bu jong u ki khot yo u the Lion of Kings ublay jong kiblay kajing hikai jong uni kalong ba kasngi khatdo kelas dang banwan bat kajing bishar kanwan porba u unyo lok bon na kinong buat jong u ki lut bat yeng bat ki kam ban buat ya u kublai shibon ya ro i try